te ki en kine ki player ong chi ne ka ban ïa ai reng da diang ar kane ka Sikkim Sport Association ne. Te ki player ong chi ki la long ba la khreh naduh nin te chio ne kine ki bnai ba la dep ki la ïa klan met har kum bu dei khamtam bu dei na chnong. Nga la pha mareh iti dom kin kba la taban kynjang te ki dap ka rei. Te kata nan la ila rat ne nan sa ïa dap ïa ine khar ne nan kai. Tad mareh ne te kynjang dom ki la. Jong uniform ta diang sa tad bun ïa luit beit sei beit khowa. Te kynjat beit ïa bor nan bu la hikai nga ngwa. Te kyrmen ba kin rah beit ïa ka jingjop. Te dom numno wa 12 la not de mun chok beit. Na bynta chi baroh wei team bu chi la re bun tan video nen ha por lehkai namar chi la jrem palat ha ki ong lehkai. Hana du i dohnud dohtor baroh ki la thait. Bad sa kawei nga pynpaw ka ong suse khamtam eh na bynta u coach. U coach chi u la kyrmen ba lada kumno kumno chi dei bun thep beit 12 la not. Hynrei chi la re bun leh mynta. Chu thep tam ka la 24 la chi.